Mynta ka sngi la dei New Day, ngi la don sha khlaw. Kyrsai kwah ban leit experience kata ka jingim jong ngi shane sha Bhoi. Eh dang. Light me rung lane. Parung lane Kyrsai da phi light hyntai. Kham safe. Te ngi don ha khlaw kata tang ba ngi dang hap ïaid nangne sa kumba 20 minutes. Ibu ang tu. Kane ka dei jaka ba ngi shait sum mynta dang rit Kyrsai. Peit itai i ngi shu ong mushroom. I shait khwai doh, i shait ïoh shibun shibun ki doh. Shait exchange pat bad ki khaw ki jhur kumtu. Shu khwai da ki doh. Ka lok parang im ka lok ka i shait wan exchange shait khwai itai. Shait wan i lok. Shait exchange bad ki briew kumtu te. Ha. I warap i ka doh. La song lypa ha ka sla kumtu. Te da wan ha ïing da i donkam khaw. Pan u khaw, ai noh da ka doh kumtu. Best pat tang ba i la khlad noh i lok. Dang tang itai marwei marwei apan i ngai phi. Da. Itei i dei itai i mushroom ba nga ïathuh khana ïa phi. I shait im da kaba kem dohkha hawa. Kem dohkha hawa. Dei ma jong deng. Ha. Kem dohkha parang im ka ïaw. Chel kynmaw me balei kyrling nga bad khaw bad jhur ïa kumtu. Ha. Hei chi i chat wan bha ta se kynmaw nga. Dei tei tei ma. Sa kren me to ma me. Kat u ma me to wa. Hap ïaid na um, Kyrsai hap ïaid lyngba nangne. Por dang rit ngi shait sum ani mo dang. Shait sum te. Por dang. Oho, dohkha heh di mo. Ki sa ïaid shakhmat ngan ring ma. Na. To, mersi me ni te heh di chiki te. Apun iha. Amer mertip me hong. Ki la pynthoh ïa ngi. Khnam. Ki la pynthoh bapli. Ba ngin ïa bud ïa u khnam. Best mo, ani peit se. Eh, dang kata baroh ka khein chi chi mynshuwa. Kyntiew. Chu kyntiew ïa u mynta ro. Hatai sa khein sensar mo ngi sa mynshuwa. Sa hatai sa clear. Ngi la ïaid sa minit. 10. 10 minit. Ym lah ring mynsiem shuh. Dang lah ka sai. Hap lah. Stamina. Ani. Kane dei surok trok. Surok trok. Ai pynkit u deng sai. Deng te local te local. Khlaiñ local. Tour guide. 40 degree. Hadang? Ha ka shit ha ka bam. Oh. Nata ka view. Ah, suba ta lyer sngap. Wow. Leh kumtu. Nga ka dei u nongkyndong tang ba nga sngewtynnat kane ka jingïaid kjat. Bad ka sngewtynnat bad kaba beh artat artat bad ka sngewtynnat. Lyngkha lei biang dang kitei. Kyrsai dang bud lyngkha bad pynthor dei kajuh. Ym dei re kajuh Kyrsai. Ka lyngkha ka dei katu ba ki ong ka shifting cultivation. Te dang pyrta kiew ïa achan di. Te da pyrjong la saw lut baroh khoit. Oi, oi. Lei nga to jemit. Aha. Heh, pun samla lei ni. Samla lei. Dei. Lei nga to jemit. La don ha khlaw bah kata. Ah, dang ya khlaw ta. Oke, soter ya la ulmai kemis. Bat. Ni la poi ha lyngkha. La poi ngi sa ïa. Ha, la poi lyngkha. Woo! Ada tal er ïa sngodang. Pyngat dei Kyrsai, wan ïa ni shipang. Wan ïa ni shipang. Ïa tu. Ni ta kal er. Oh. Peit ki dang ri kumne ki ri ïa u ïa ryndia. Aduh. Tapi marting ba kata katu ba hep sngat. Ba leh em tu, kumno ta leh em tu. Bru khraw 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 kum la long. Om ta ha bru khraw khraw sih. Em tre. Ba leh em tre sih. Une ba la long peit la sop em tu Kyrsai. Ha. No. Ta pynbuh ïa nga ar tylli, ar tylli. Hani kti nga. Nah. Tira. Tira shem. Ai no, hani ma, hani ma. Hani mo. Ala ni, ala ni bun. Tu. Uwei te tu situ ai phi. Mala ru. Aru ni ala. Mas tu anta baru. Rum na. U sapa. Da la pa mu la long ban. La long ban buh hangne pat de, nangne pa u sa sop. Sa sa uni ba maru ru ra. Ma ni pher. Uni maru re ong. Lami ti ong. Uni aru. Ha. Ra jingpher. Lem ni, lem ni, lem ni, lem ni. Ïa pher ang. Te tu la long. Lem ni area. Mar sngew do. Oh, ha, ha. Pher ang. Ha. Ketok, ketok. Krok, krok, kumno re. Oh. Ini ni bestem kan sai. Ya, barta kai. U phan re, sngew baru krok, krok, krok kumta. Utu ba long. Tu ba maru re, kumut marlong re. Te pyrshngap shikor. Om lele re. Ta. Oh. La ïa sngew em krok, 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 krok. La long tu la i na. U la long ban buh hangne ba un sop noh te. Te un la buh hangne peit tu. Ha, un sa sop noh. Sa sop tu kan sai peit. Ha. Oh. Ulom na pat dam dam. Sngew. Leit batai na i mei sha sor. Mei bam bam ta bam. I mei bam. Pa. Ap da la dum kane lima sater i chin noh ah. Chong ah ni. Ïa ler. Phin da leit peit stit bun soh bun jhur. Ni sa bang. Ka snam ba rep ong duna jhur namar ba marwei marwei phi hap chot der ka ni. Marwei ro ba da long suk shri. Oh, don shri ni khlaw ba ta. Mun shom shot phi ngiah phi ban leit rah pathaw sha ïing. Bun pathaw mo. 2000, 2000, 2000, 2000 man. Bun shri. Sa maken bep. Hano lei phi? Hano? Oh, so ter tadang. Ha. Marlong ruh ong ba kheit. Ado ni terus pas ni medang eh. Sing kan sai. Sing ne pade u sla ba ai bam tu khñiang. Ne. Wei, te wei. Ma i ba long list. Ni, ni. Ni. Ni abang sibet bangat. Ih. Une sha Bhoi ngi ong sohter, u long kum watermelon. Tangba u lieh. U long watermelon. Kum sohkhia kan. Em, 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 em. Em pher, kum sohkhia em dira. Kum watermelon mereng. Thiang. Sama sibet. Peit, te peit tang ka dur sa. Te u dei watermelon Bhoi. Bhoi melon. Tai, ta. Ha, tai. Mo hi melon, biang hi, biang ta. Kato ka dei ba ngin shet. Ka dakha ba ïoh na Wah Umsait. Ka dakha ba ngi ai tu i ma mane. Ala wai. Pyrjong. Shane phin da jah marwei marwei don ksuid ta. Oh, katu ba la tymmen. Pyrjong lut. Peit sha tu pyrjong ani. Tawai, ayo, ayo. Mynnin te, para ki leit pom tu ki dieng. Ap sha sha. Peit tu. Ïa nang ïa ngi kiew nang ngi stai ba shit sngi ïa. Wan, rah tu ki ïa. Tre ani ban da wan dang shit sngi. Ïa ani ba shit sngi kham duna trai. U siej ba ngi shet jingshet, la leit pom u deng ba kham khlaiñ, kap ksah. Internship farming. Internship farming. Hap bichar tu bro, isi isi kam tu. Ïap tu. Haduh 1 baje. Haduh 1 baje. Kesa. Phi tip puri. Ka deity ba ngi ong. Ka spirit te. Wan hadur le kong heh. Kong heh mai ho. Kong heh wan puri. Ha? Oh. Tapi merting. Long, chem nga torchlight. Torchlight marchai. Ong dang ta, kumno marchai ne torchlight ong. Mereka kan mau ta chem snow. Marchai torchlight. La bang se ki marchai. Ha. Ko ing se ma chem nga sa ko ngai ilen la ni la se nga. Kita rot yang tu. Ki puri se ki khoi khlaw se. He, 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 he. Phi sibet rung khlaw khlaw. Bud puri. Nga de dali khlaw sino da thiah ro. Ngai i be. Da ba ka ba don puri ka don sui ki wan be. Nang ba ki khrit, ki khrit ba sniew. Nang tu ki wan. Da rep da riang phi ro ki wan maham. Teng teng ba dei ki wan maham kumtu ym leh ei ei de. Te ki briew, ki khrit ki ba da kai a. Ta phi da ha ka por ba phi thiah ne ka por ba ïu kumtu ki wan tim wan tla ki leh sngewdon da ka kam ki, ki byrngem byrset sngewdon. Ki pynïap hi ro, ki pynshitom pynjynjar. Ki puri ki ba bha o, ki shu wan kai, shu wan kren, shu wan maham lu mala. Bad nangta ki pyni hi ka dur jong ka jaka ba don ksuid don ayu tang ba kim leh ei. Shu wan ki jai jai. Ki wan ïaid kai tu nang tu ki wan. Wan tor soter. Wan ile? Wan tor soter ki. Ko bam nem ki semai pli. Ki wan tang da mene mene min sengir wan na. Em, tu tu mene se ki pok snu ki. Tang ki pok snu. Snu du phi. Da ha ïing ruh pok snu. Te ïing thaw blei oi ki ro. Ki khrit ba bha phi ma le ïa. Ki khrit ba bha ang, hangta da don khrit hangta poh Langkhang tu ang, shu wan pyni, shu wan pyntip. Te hadien hangta ki phet hi. Ta. Mih hi nangta hi. Pynjah ïa lade la. Da ïoh ta shing. Da ïoh ta shing. Shu dai be. Marchi lo. Setengah ta. Te. Ba sha. Nang lang jynjar per myndur ma ba ja. Mla ïoh re to shing, sano ïoh. Kumno la buat ni? U Soki. U Soki se. Oh, u Soki, u Noi te ba? U Noi be se, ai plak be se. Ning khih liu tu madeng. Dam ngawai dong tu. Awai tris, anak lai awai tris. Biang kumno Te Kyrsai. Ato libu biu. Ko watermelon em? Ha, le rap semua. Watermelon don shi ek re dem ne. U don u rong yong rong yong. Ah, Bangalore ta. Bi sngat bi. Atu lak Maria kani. Dada. Acho balik wa Bangalore. Permam jani. Ïoh kam sa Bangalore tu te. Acho fly fly kan. Nga nga le saka. Ut ïa burni supply sosor. Long long selak chichai te dang long long selak. Wan shet i cook na Bangalore. Itu lalut na. Melon boy, melon boy. Ne dei soh thang. Soh Kerala ba ong ki la phareng. Kerala. Ong ki ktien shnong kwai. Berti do. Uno tawang dar dang. Ni ni bumui tani. Uno pynchi mat tawang dar. Ni ni wang dar ang. Oh, bang tu di chat mo. Bang. Kata. Bang hau ni di chat. Ni. Uno tu checho pynchi so checho. Ni dei sla khñiang. Sla babam tu nyar India. Dau ni kini sngai ba dai. Tengah dah bisa thung sibon. Ko chinga u. Soh theng. Ko pynching chicho ro ni dei jajo no jajo merchi do. Nam en. Nam en. Nam en. Nam en. Ni dei soh klong. Oh, sha. Tu soh klong klong. Oh, ti dang rit. Ai, bun jingthung ani ma. Long lyngkha te. Ki pangar ki tnat, ki tnat. Ni stay te itang ki ïing ma. Itang ki ïing pe shane pat. Kper, kper i mei ba. Ha, shane pat te. Wow. Wow. Kam luit. Thang ma khit dang sait no. Khang. Thang hap hoi te la phareng te Kerala ngi. Song kwai ngi Kerala. Buat kwa. To dem tur to sdi ka bam ka. Khlaw to. Ap sister nang im na jyrngam nu chi mana. Finally u Kyrsai la nud ban ktah. Finally u Kyrsai la nud ban ktah u ñiang ryndia. Tang sai pyn kiew sa ti shu phin dia. Na, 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 na. Ta sen dia. Na, na, kiew, kiew, kiew. Ong ñiang ryndia, por ba u dang kiew. Wow. Sebam ke sai? Dohkha, au, jibang haduh dang. Nang ni, ni dohkha ba chet asi. Por bam ja kan sai. Tu Kerala. Solibu shim shim. Tre. Ot, ot, ot. Tu dohkha. Shim. La u ïa shim shim la kti ro. Eh, la bam ne shep tieng matai bam. Ni mule Bangalore sibit hap lih wan ha Guwahati airport. Bangalore. Tabu chi tumbai ste dawai. Action. Dok khñiang, dok khñiang. Ngi sha. Kumno long. Long kum u eh. Ka doh dei. Mas le abung hating we. Ha, mo. Ba bari shikar ba ma de. Very bang. Very bang. Ba kham bang te dei kane ka view hi. Ni la dep la an jingbang pok. Kan pdiang phi ba. Ka tai lai. Ni ju bam hi kumne, ym dei re ba tang mynta mynshuwa mynshuwa dang khynnah dang ïa shi ïaleh sngewtynnat hi. Ni la hek pok. Ar plate bam nga full. Ana leng ah. Ïoh SLR la pangat. What a life. What a life. Ya, mynta mynta marleh re, ha? Oi. Ap, chwa ma te. Marlap lo se, ha? Bhag shong samen. To, ïa shong marwei. Ka free ka life. Shong marwei. Ma. La dep bam. La dep wan kata ka jingim kynsai la dep mad first time ka jingim nongkyndong. Oh, ha, mo. Sum bang am pa ju poi nongkyndong ra. Ki la poi te ma phim pat mad pat ong. Pat mad ong kane jingim. Thank you, khublei shibun. La dep. Ma Kynsai. Lashai i la leit shnong te phi ji rat, phim ji shuh. Ai na kti, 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 kti. Kti, kti. Ai kti. Ai kti.